Ko ki parasha kri hautrai toda husiar yau tlit ujonga bu jongpi bat ya ka shintur ka jonga ka jongpi haswa bangi ngin kren bat haswa bangi ngin ong namar ka ktin ka jong blai ka ong da uju utlit ni kerku yu blai bat da uju utlit ni tim ya ki brio ki ba blai utau ha ka dor ka jong uhi ong ka ktin ka jong blai lada pipule na ka shiti ka jong Jacob kala nong ka balai ka rekod ka ba pra hadu ka ba shipo pinlap ya kata ka ong kumne Henry yauta utlit om don ubriu ubala ban penju ulong ka jing sniu bom la sensyar ubadap ken da ka bi ba penyap no daune hi ngi kerku yo blai ubau kupa ba daune hi ngi timno ya ki briu ya ki bala tau katkum kadur ublai na ka ju hi ka shentur kami ka jing kerku bat ka jing tim kam dei ko para banget jonga ya kine ke ru ban long kumta ong ka ktin ga jongblay hangne ka ktin ga jongblay ka ong Henry ya uta utlit om don ubriu ubala ban penju ya utlit om don ubriu ubala ban penju shipang kumne shipang kumtai la kelang ong pi utlit ula ban kela da kumne da kumtai de namar kata onom don ubriu ubala ban penju ong ka ktin ga jongblay ulong ubasniu bom la sensyar ubadap ken da ka jing da ka bi ba penyap no ulong kum ka bi utlit ulong kum gabi teng ka surktin ka banga bat pingi kren ka bami nau utlit kala ban penyap ya nore ya nong oi pi da ka sur ka bangi kren kam don kam yang ai pi ban lek sho ban lek penyap ban lek siat da ka suloi lane ban lek na kano gore kano ka kam hendai tang dau utlit ubanga bat pingi kren ki briu gila ban yap no hadu ka tau don bor uni utlit banga bat pingi don pipet utlit ude utlit bom don shiing pipet utlit umlong Henry utlit dan kebor haduk kata-kata wat ban penyap ulong basniu ulong kum kata ka bi senyong kabala ban penyap ya ki brio ong ka kten ga jongblai ka kten ga jongblai kong nak ka khot ka ba khandai la da pipule dau ne hi ngi kerku yo blai ubau khpa ba dau ne hi ngi timno ya ki brio ya ki bala tau kat kum ka dur ublai dau ne uju hitau utlit ngi kerku yo blai ngi ai ko buram sho blai ngi rwaya ro yo blai Henry dau ju telit ngi tempat ya ki breu don bun ki banget don bun ki babut yo Jesu ki bedang long kumta ki bedang im kumta let jing seng o ya ro yo trai haleluya ya rwai ki jing rwai Henry ha ka tayo ki singi ki banwan oi pi tim ya ki breu ben mong ya ki breu dau ne telit u banga bat pingi don kata kadai kabaga ktin ga jong blai kamaham na bata jing em ga jong ap ga jong pi dau ju tuli ku bangi ya ro yo blai dau ju tuli u bangi ai buram yo blai dau ju tuli u bangi duai sho blai dau ta hu tuli ngitim ya ki brio ki jong blai ki brio ki ba blai u thau ha ga dur ga jong uhi ngitim mi gi dau ju hu tuli kan mau ka jing em ga jong ap ga jong pi kum ki banget wat ai makan long shiteng bat kani ka perthai shiteng bat ublai shiteng bat kani ka perthai shiteng bat ublai lada kadang long shiteng bat kani ka perthai bat shiteng bat ublai ka bamut ba ka jing im ka japi teng ka long kriat teng ka long shit te namar kata ka jing im ka janga jong pi lada kadang long hakum kata ka dur ka jing im ka janga jong pi ka don kam ban penthmai kadon kam ban penbet ya ka jing em ka jangap jong pi kan mau telit ubang abat pingi don ulong bodon bor ula ban penyap ya ki breu ulong kum kata ka bi kabala ban penyap ya ki breu de namar kata long ki ba husiar habang ngi kren daw ne telit u jangap jong pi ula ban penyap ya ki breu teng na ka sur ka ba pipi kren ki breu gila ban sosai de namar kata haga jing em ga jong ap jong pi wanam ai ba ka surktin ga bangabat pingin kren kam penlong ban suicide iki brio ka penlong ban penyap iki brio wanam ai ba kata ka surktin ga bami nangai na pi kan penyap ya no
Wanam ai ba kata kasurktin kabami nangan api kan penmong yano reno namarna ka gane ka ktin ka bangabat pingi kran na gane ka sentur ka bangabat pingi kran na gane hingi yoro yo trai na gane hingi duai na gane hingi ong haleluya na gane hingi ong amen na gane hingi ngi penon buram yo blai handai na gane hingi tempat ya ki breu ki jong blai ki ba ula thau ka dur ka jong uhi sei kata ka jingek ka jong am jong pi lada kadang long hakum kita ka benta kat kabasipaw ko angkum ni nakajuhi kasentur kami kajingkerku bat kajingtim nakajuhi kasentur kami kajingkerku bat kajingtim kakten gajong blay ko ong ya kata nakasentur ka mga bat pingi don nakatahi kami kajingkerku bat nakatahi kami kajingtim hato ka don jingmut bakum kata kanam don jingmut ladang indang long kita ki Kristan hakum kata kadur ngong ipi kadon kam yang ai pi ban penbet ya ka jing em ka jang ap jong pi wanam ai ba ka jing em ka jang ap jong pi wanam ai ba ka sentur ka jang ap jong pi kan kerku yo trai bat kan tim ru ya gibreu ublay nom sko tenat ya bukum kata nau ju hi utlit te ngiro yo blay ba dau ju utlit ngitim ya gibreu ki jong blay dau ju utlit ngitim si Dau jo utlit ni penmong ni Gibril. Dau jo utlit ngoi pi. Ngilek bon ki kentin ki bomla ban priang ke bau blay unum skol tenat. Dau jo pat utlit ngiro yo trai. Dau jo pat utlit ni pendon borom yo trai. Dena mar kata ka jing em ga jangap jo pi. Kum ki bangit kadon kam yang ai pi. Banyet benya ya ka surkten ka bangabat pingiran ya ka kentin ka bangi penmi na ka sentur ka jangap jepi kum ki syakri ki jong blai kum ki nongbot ki jong trai namar hakato ka lain ka bobot ka ong kum ni kam dei ko para banget jonga ya kine ki e ki ru ban long kum ta kam dei ya kine ki e ki ru ban long kum ta ong ka kten ki jong blai kam dei ban mi ka babha bat ka basniu no ju ubrio bat na ka ju tlet na ka ju ka sentur kanam dei ban mi ka ju no ju ubrio lada nau ju ubrio kami ka babha kami ka basniu ka bamut ba ka jing em ka jang pi kampat bet baru trai ka jing em ka jang pi kadang long bat ka ni ka perthai half bat ka ni ka perthai half bat blay teng teng da kwa ro na ka ni ka sentur no no tlet ju hi hab let bat ka perthai nau ne tlet tem ya gibril nau ne tlet penmong ya gibril Daw ne telit pen kelumar ki yang kesem. De namar kata haga jing em ga janga ba ga jang pe. Kum ki syakri ki jong blai, kum ki nongbot ki jong trai. To ai ba ngin nit benya ya ka wei pa ka wei ka kuntien ka bangi penbi na ka sentur ga janga ba ga jang pe. Om bakan penmong, om bakan penyap i gibril. Om bakan ga bakan pentelot pensuai. Hai kita ki ba yo sgo ya kata ka surkten ga banga ba pingi kren. Namar hau telit ubang abat pingi kren kadon gabor hau telit ubalaru ban be ya giksut ubalaru ban penkongu wari kita jingpang ban penkendria dau ne telit pile ya kata bat utai telit un pentim breu ru ya pi utai telit upen mong breu ru utai telit upen yap ru igi breu de namar kata hau telit ubang abat pingi don kadon gabor kadon gabor de namar kata wat ong bau telit banga ngadon kat banga ngamon kat banga ngasgo kwa ngala ban lek kat ka banga ngamon ken mau don gabor hau telit don gabor hau telit kat ka pipi kren kat ka pipi penmi ka don gabor haduk kata ka khtin ga jong blai ka maham ka kentu ha ga jing im ga jonga ba ga jong pi bangin nang pendon kambakla yo telit pada ka sentur ka mangabat pingi don habang ilong ginong bot ki jong trai wanam ai ba kami ka babha mat ka basniu na ka ju ka sentur nau ju telit nau ju breu don bun ki breu ha gini ki si ki ba menta ka long kum ta don bun ki breu ha gini ki si ki ba menta ki long kum ta dau ju telit ki ro la pi ro yo blai ro dau ju telit pi ro henry dau ju pa ro telit ngitim ye ki breu dau ju u telit ni penmong ye ki breu ka jing em ga jong apa jong pi lada kadang long kum ta shit ru em kriat ru em kadang shu long blem blem ken mau utrai unom sngol tenat ya bukum kata utrai unom sngol tenat ya bukum kata de namar kata ka jing em ga jong apa jong pi kadon kam yang ai pi ban yit benya habang ngi kren
Bat nyet benya yang nu telit bang abat pingi don. Bat yet benya ya kan ke shintur ke bang abat pingi don. Wanam ai bakan mi ka babha bat ka basniu nau ju ubriu nau ju telit naka ju ka shintur. Henry to ai bakan mi tang ka babha kum ki syakri ke jong trai. Kum ki nombut ki jong blai to ai bakan mi tang kata ka babha ya ka ban bit ya ka ban te ka ban don kam ang ka kten ke jong blai. Wanam ai bak kten si kan mi nak shintur ke jong pi ang ka kten ke jong blai. Henry de tang ya kata ka babha ka babit ha ka ban te ka ban don kam. To ai bakan mi tang kata ka ban don kam. Tang kata ka babha haba kita gi bri gi yo sngo ya kata ka sur kten ka pipi kren ken yo ken ye ka jing mentoy. Om makin yo mat ye ka jing sngo si, om makin yo mat ye ka jing mong, om makin yo mat ye ka jing pat ka jing pra, da kata ka sur kten ka bagi yo sngo na ka sentur ka jonga ba ka jong pi. Henry makin yo ken ye ka jing mentoy. Makin yo ken ye ka jing kerku. Makin yo mat ken yo trai ka jing im ka jong ki. Haka jing im ga jong ab jong pi kum ki syakri ga jong trai ka don kam yang ai pi ban penmi kum kita ki kentien namar ba ka don ga bor ang khten ga jong blai ka don ga bor ho thlit u jong ab jong pi ka don ga bor lada ngi penon kam bakla ulong kum ka bi ka ba penyap no ya ka mensim ki ba loi loi ka ba penyap no ya ka jing snolem ka ba penyap no ya ka jing im jong no ra jong no. Day namar kata haga jing em ga jong ab jong pi to ai bangin long kita ki khun ga jong blai ki ba yet pha yo thlet ki ba yet pha yo ga shintur ga jong ab jong pi ha bangi ngi kren ga nya ka khna ma kan long ga jing ker khu na ban ta ki we ngit skam pi osgo ni ga khten ga jong blai bala da pi sngo ba ga long ga jing ker khu ye ga ni ga khu bor na ma ta ga jing em ga jong pi to ai ru ma pi pen sa priang ye ga ni ga khten ga jong blai na ma ta ki we ru ga ba pi sngo Pidan kibriu yala say kiba pilayo sngo kiba long kumta ai ba kin yo sngo yu khten ga jong blai kana mila ken ban penbet yala ga jong ga jing em ga jong ab ga jong pi shaw trai blai dang ker khui pi blai dang yo ga buram amen.